Hero you try. Hallelujah. Ko ki paralok. Naduk ki long kpa bat ki long kemi. Ki kun samla. Ken thei bat shen rang. Kene ka por ba menta. Ngadon ban ong ye pi. Ba umun sim ba khoi chom blai. Upan ki apo changa. Bat ukun tu ye nga. Ha kene ka por ka ba menta. Umun sim blai pun syai. Wong duai ni menta ki long kpa. Duai ni menta ki long kemi. Duai ni kebenta ki kun samla. Namar ba. Hau no benai di sombar. Usoitan. Uriam ni ki long kpa. Uriam ni ki long kemi. Uriam ni ki kun samla. Usoitan do yolat. Upon shoy. Bad ki cempriak keti jong soitan lada yolat. Ukun rup yake. Baru penjot yake. Om day tong penjot. Baru penyap. Umen sim khoi jong belai. Ukun tu ya nga. Untuk duai ni menta ki men sim ki bakordor. Hallelujah. Dia kena kapor ke menta. So chisin nga kuwa ban ong ipi. Ublay i yefi. Ublay singaw sun ay yepi. Ublay badap daga jing isnay. Ublay pitip na em. Kuwa. Baka way ki men sim. Kabakan jot bakan sakma. Ublay kuwa baki breu kin poi dujak. Ublay kuwa baki breu kin jenjar ka dujak. Ublay kuwa baki breu kin shitom ha dujak. Ublay kuwa baki breu kin lanyar ha dujak. Ka dujak. Ublay syam thau na menta ka jaj ben reu. Ka dujak ublay bu na benta jong soitan. Henry usoitan ha kana ka perthai. Usngau thu iladi ba udan lupa ha ka jinjar. Ha ka jing kordet, ha ka jing shitom. Ha dujak. Bat hun tang yeladi bandon ha dujak. Pitip ne em. Usoitan lada uyolat. Penjot iki long kapa, penjot iki long kami. Penjot ki kun samla kan thei bat shenrang. Lada uyolat. Ukring iki jaj ben reu. Shalawar ding ke bam julep. Umen se bakhoi ukun tu pen ki po changa. To duai ne ke benta ki jaj ben reu. To duai ne benta ki long kpa ki long kami ki kun samla. Bakin nang ban sumar bahai ladi. Ya ka bakin nang ban syarai bahai ladi. Ya ka bakin nang ban yeng scam. Hallelujah. Nga ong ipiha ka ni kapor. Nga ko ngo iyo mun sim koy. Nga ko ngo iyo mun sim koy. Nga ko ngo iyo try. Ha ka ni kapor ngan pendam. Ha ka jing duai. Ya pikilong kpa. Ya pikilong kami. Ya pikikon samla kan tebat shenrang. Ublay shisha. Ubat shlay badap shisha. Kata ka jing galong kumne filong kumne. Dega jing ke jong tra. Shua ka bangan duai mata jong pi. Nga pediang pi nga pediang singaw bahai pi. Dega jing ke jong tra jong Jesus Christ. Nga ay kublay pi way puway paro. Haga kerteng ka batiang. Bat ka badan ka bor ka jong tra jong bawlaw Jesus Christ. Kanay ka por ka bakenta. Shua bangan duai menta jong pi. Ngaken mau ka ktien jong balai. Ha kanay ka por ngan puli pedeng jong pi. Ye ka ktien jong trai. Puli lang bat nga ha kanay ka por. Kata ka day na kitab Isaya henriw po ar lanong kadakhat ka ba henriw. Kikintien ki baong kumne. Ngalabu ye kinong ap hagikan ro jong pa ko Jerusalem. Kinom sngap jar mensngi lemne men men. Pi kinong penkin mau ki jong utrai wat jong thai. Kaktin jong belai. Ikabau belai lo keren. Ha kita ki balajid ki jong. Ha kita kinong bot ki jong. Ha kita ki bangat ya. Ha kita ki ba syapting ya. Ha kita ki ba i ya. Ha kita ki ba ko ngo ya. Ha kita ki ba em ban.
ông cũng đi phi ki nong pen ken mau ki jong utrai kita baki dei ki jong utrai kita baki dei ki jong ubelai kita baki dei ki jong Jesu ông phi ki dei ki nong pen ken mau to wat shong thai nga ha kane ka po nga pen ken mau ye phi ko ki khon samla nado ki ken thai bat haduk ki shen rang ken mau hanu benai di sombar pilayo shuti naki kelas jong pi naki kam ki jam jong pi pilek shekilum pilek shekiwa banya bam banya enjoy ken mau bha husiar bha lana don ki parlok jong pi kiba di kiba bam sngau bha kiba em ka jing em kiba thala kiba syukor yo pin syangat ha kata ka jing em don perlok jong pi ba di kiat yo pun shoy pi ban ya di kiat ile se don na pring pi kun samla kiba mju melin wat tang secret ro husiar bha yo pin syangat ni ke jing riam jong soitan sumar bha ko ki khun samla nadu ki ken thebat shen rang namar soitan la do yo lat ki khun samla upen jot ke jilong samla jong pi upen jot i ka jing em samla jong pi upen jot namar soitan pitiap pulei kata na gospel jung yonis chepeu nang nakhat ka ba chepeu unang tu om dei tang ba uwan ban yo ban tu upen jot om dei tang ba upen jot upen yap dengan nang ne kom ba ong ne ke khin ke jo blai phi ki nong pen ken mau ki jong utrai to wat shong thai nga nang ne nga pen ken mau i phi how phi lek shekilum how phi lek shekiwa phi lek pangat phi lek ban pen pangat ye la de ban bam le air ye la de ha ba phi lek nga ong ha phin mi na ying jong phi duai shwa pendam ha jing duai ublen sumare phi ba phin yo lai ni ki but thap jong soitan ba phin yo lai ni ki jing riam jong soitan ba phin yo lai ni ki jing pen shoy jong soitan kane ka por ngan duai mta jong phi ki khon samla ngan duai mta jong phi ki khon samla kan thei bat shan rang ko ki long pa na ong ye phi how no benai telang shibun ki kam sngau bha bat husiar bha nadu ki long kami husiar bha ila ka jong ka chikyam namaru soitan upun shoy om dei tangi khun samla wat ikilong pa ya kilong kami ro wat thai wat man thai ha ke jing duai da sharai bat duai pek wat kat yo jisu we alam you show ulum bejrong anda poi hak clear ulum upun yo i ke jing sngau bah ka perthai upun yo i ka nam jang ka perthai upun yo i ka burom jang ka perthai upun yo i te ka jing kemen ka jing suk jang ka perthai pek haduk mentaro nga ong ye phi ha perthai dap tang ka jing thala dap tang ka jing syukur dap tang ka bam hok sudah phi i kumbadon ka jing suk aka ha ka perthai kede ke bersyukur phi kumbadon ka jing kemen ha ka perthai kede ke bersyukur Jisu ubek no yo soitan ngiru kum ki banget jong belai kum ki nang but ki jong Jisu ye ka bau Jisu am pin bek ki ksoi ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong Jisu ngin bek ka jing pen shoy jong soitan ngin bek
lút ý cái chính phân soi dòng cái bật thầy Kom ki kon Kristen Kom ki kon ba ít dòng lại Kom ki kon ba sus bạc dòng tra Ketien dòng lại cái keren ini Ketien dòng lại cái hukum ini Ketien dòng lại cái maham ini Cái ba ong yang ai pi To wat pen serim rengkat ila debat ke pertai Kam de yang Kam long ye pi Ban pen ya rengkat la ne ban pen serim ila de Bat ke pertai Ka dok nut ke jong pi Ka men sim jong pi Om de ban eat ye ke pertai Om de ban eat ye ke jing singau bahagia jong ka Ka dok nut jong pi Ka men sim jong pi Ai ba pinang ban eat yo Jisu Lada pi eat ye ke pertai Lada pi penlong ila de ulok jong ke pertai Pi penlong ila de Kita ki ba syun yo belai Boleh Jacob sau dekat ke besau Pi ki ba kelim Hato pi mtiap Ba kata ke jingalok ba kata ke pertai Kede ki ba syun yo belai Lada unu umon Ban long ulok ke pertai Upen long dala dehi Uba syun yo belai Pi wan eat ye ke pertai Lem ni ki ki badan haka Lada unu ba eat ye ke pertai Ke jingai kupa Ke kan riak nak nagi Sengau syarkai Dia haka ni ke por ke bakenta Na ong ye pi Ngan duai ni mentajung pi kilong kupa Ngan duai mentajung pi kilong kami Ngan duai mentajung pi konsum lah Ba pin job Ika jimpan syoi jong syaitan Ba pin job Ki buit thap jong syaitan Ba pin job Ika jing riam jong syaitan Haka ni ke por ke bakenta Ngaya weri pi Lada pi pediang ni ke jing duai Lada pi keloi haka ni ke por Syang aja ka syang jong pi Ya duai lang bat nga Syim bentabat nga Haka ni ke por Ya ka bangadon Ban kersyani pi Haka jing duai Haka ni ke por Namar umun sim bekhoy belai ang Duai Tengah hap duai Tong ini duai Haka ni ke por ke bakenta Try Jisu Ngawan na kamat siyabe Ngapen red yala de Ngapen dam yala de Ngaduai men na duk kilong kepa Na duk kilong kami Na duk ki konsam lah Kan pay bat syanrak Me eat shisha Me eat ablay yangi Mem kwa Mem mon ablay Baki men sim ki bakordor Bakin sakama me Bakin jod ko try Mem kwa baki men sim ki bakordor ablay Bakin jingai na me Try kini ke kanta nga duai Sumar na do kilong ko pa Isnay ki ko pa ba ye Kinang ban syap ting ya me Kin ko ngo ya me Kin i ya me Kin imbat me Kin yay bat me Kin sumar ya la de Kin syarai ya la de Oh hallelujah Isnay kilong pa Da de kasnam ke jome Hablay da ke kasnam jome Bakin job ika jing pan syoy jang Usim jang gajing dong Bakin job ika jing syukor ke pertai Bakin job ablay ika jing riam jang usaitan Bakin job ablay be Try ika jing priyak ti jang usaitan Belai syurga Kajing snew kat saya bangi pai kachlay Kimen sim ki bakodor kelai syangan Ha kajing jod kajing thalak ke pertai Babe Meyam misngau sunai Yau jad penriu bala jod Ngaduai ko try Sumar na do kilom kami Bakin om syangat aga kam auria Bakin om syangat Ablay kajing pan syay jang usaitan Belai ya rap lem na do ki konsam la Ya rap lem belai na do ki konsam la belai Try Jisu be jonga To isnay to snyaw sun ay lem ya ki
Bakin yo job na ki bor jaga jingdom. Ablay jonga jisu ye. Isnai ga jat penreu. Snyau snai ga jat penreu. Try. Hoblay jonga. Granda me atrai kta da me ablay. Kinang ban pai khamat shakamon jome. Kinang ban wan hajan jome. Kinang ban shep thing ban i jome. Oblay jonga hallelujah. Jisu jonga try jonga. Ngangej ablay. Me pen im me ka jat ben reu paro. Priang ka borom nga ai shame ablay. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Ken mau nadok kilong kupa. Nadok kilong kami ki kun samla. Haba pi mut ban lej shakilum shakiwa. Ra bat ka Bible. Ana pi poi shalom. Pule ka Bible. Duai. Shano shano jaka ka filej. Ra ka Bible. Hanu no ka jaka ka fidon. Pule kitin jong lai. Pendam hajing duai. Tigini kintin kanega kubor ngawan syapi ha kanega po. Ublen kar khui fi un kar khui ni. Ngin se kendo hawe bat kapor nam ta ka borom jong lai. Amen.